janmit wanayu imit roy bamelakir khu yangi leng baka annual youth conference kam seminar juga jisang samlah ni ketabalang ni untuk Bangladesh roynya yu imi melakir khu yangi naduk menin lembaga diga sengi baro isi sengi bat nim arta tin roy memelakir khu ru yangi lembaga diga janmit haga bangi sengap insya skor ye kertin ga bakhuit ke jom mitrai trai ngelawan yang ini jaka harangkat ke jingpen kre ialah ke jangka download ke mensim amaringi trang isliang bagi nyok ban mat shibon ke jingkat pukun nami shim ye ke jemu cepar khat ke jangi shim ye ke download ke jangi trai shim ye ke long ring ke jangi hagen ke jangi ke pamenta ingin pelik jingmut ingin syafri hok ye mitrai bat keren yang abad ini lama ke tin ke bakhuit ke jangi syafri jom mitrai ulong tang upriu kejing pen kre kejang upri keringa doai kejing pen janai kan wan mitra buri u ha keserni ka di nakal bri memenyo e ka buram menta basdiki arta ke bobom jukero amen I pastor dealing sandakhar bialam yegen ke jeseng hagen ke janmit pastor in charge Pastor Parin Suting Kishakri Gijong Troy Pastor Romeus Kongkai Evangelist Rila Suting Kibalong Kishakri Gijong Troy Shakani Gathan Bashikni Gari Gijong Pi Kishakri Gijong Troy Kibalawan Nashilong Reverend Dr. RGM Sokia Reverend Nicodemus thank you Berkumju kini kipara Kibi trailem hapok ke youth assembly jo kabalang ke jong oblei mekele bersam iba pelang syang pliang ba iba kan sai share ai khobli it ye pi ha ke kerteng ke batiang tam unong penim jong ibolong Jesus Christ ngai khobli ye pi ru ki prawngit ki badan hapok jo ke ni kabalang ki badan ha ke ni ka ri ke ba ye nadu ye pi ki long kemi ki long kapa ki khun samla kan thei ba chenrang ki hep ki barit ki baliau bani dan lang nadu menin bat mentaru ai khobli ye pi ha ke kerteng ke jong Jisu ubelong nong pen imbo nong siu spa jonga baru jong pi bangai khobli ru ye ke ni ka balang hang ni ka blai yo ban priang ye ke ni ke jeseng ha ke ni ke snem ke bamenta ye ke ni ke annual youth conference jong pi ki khun samla ai khobli ru ki prashnong ki parathau Yaki shnong gathau ki prabangit ni ki wei ki kenhun balang berkumju yaki wei ki mensim ki bakodor ki badan ha ki wei pat ki kenhun jinget ki bapila ban yo sngo lem ba ki ni ki kor jing pen sawa ni khot it ye pi ba pin yo ban ai ka por ke jong pi ban syakri lang bat ni ban wararu ke jai khoblei ka bakerpang na ke bantai jong pi ha ga ni ke jan mit ka bamenta hoi kumbalayo ban pen itu menin Nyawan hang ni na ke Youth Assembly Department Hakapa Pigum ka Executive Committee ka Program Committee Pila khot yangi Bangi ni don benta hakani ka jeseng ke jong pi Tingora ke jai khoblei na ke Youth Assembly Department jo ka balang ke jong oblei mekhele abrasam Syapi ki prawngit ki badan hapo jong kani ka balang Ai khoblei ru kerpang nam tai bakman bahakhan hawat nyim mudur be Indonesia ni Hadai gajing don jong pi ba khobli shibun kalau long gajing pensingan gajing perham ye gajing syakri ru kumju ngai ngo yu blai gani gasin ka baningkong yanga bangan poi ha gani ka balang khamtam ban yu keja ha gani gari ke jong pi ha ki por ki blalet no sausnam ka bangan ang trei om hapo ko office henry nga trei gi thain mosen ram gi thain balat ngayo I ka Bangladesh nomor kadan ke dangar dengan UI ke Bangladesh harim pajuyo banyak nomor kimsya tang gitu ke badan ID kelak banirung banyami banyathit banyo ngi syupet na jerong lum syu ithe kelak chethe ngi pet na tine jerong syu I tang labi na syu song tanat banyang na jerong yeng ki prawngit ngi pet cheni chethem ngi I kilat kalau ke ba itanat ha bangi pet nang te barangai ngo pa dio blay bagani kesin ngayo banwan hang ni bat pi para pengit kapan kemen ni mensim jonga ban ikan du ye pi kapan kemen ni mensim jonga ban yo punya syakri lang bat pi hagan ni gari ke jong pi how news na mo balik no ba iwan ni pastor Nicodemus bat iba challenge
ngaruh ngalakwa banwan hiji syangadei banwan. Hari ini kita bom lakiar ngam simla syu banwan. Ndri upli gini kalan. Bangin juga poi langkum ni pak. Bani syakri lang. Eka kerteng ka jong trai. Ketien ka jong ublay ngini apai. Hagani ka jamit ka pementa. Kabla bu baik bu renti na ka banta jonga ban keren kalong. Syapang kata ka identity ka jonga ba jong pi ka bahau Chris. Youth, a chosen generation, ka team ka bapilabo, ka pang pedeng, ka mat, ka pangrit, ka baningkong, kata ka identity, ka bahau Chris. Kaya gani ka identity, kamud ayu habanga ban maping yung identity. Esibu na preng jong pi kam sengotu ba, ye ka jingmut ka jong ka. Kajing mut ka bang akwa ban chupen syai shikentin. Ka bangin yo ban kem ye kajing mut habangin ya pai sy kaktin ke jong ublay. Habang ala persyang ban translate ye ka na kakentin parang sy kakentin khasi. Ngam suyo da kumui pat kakentin. Hari nga syem bay gani kakentin identity lawan na kata kakentin identify. Barhabang yung identify kamut ba mga ban mapingi pin itu. Kumnong ya identify. Yaladi kumno manga ngapin itu yaladi berkata kadai ka jingmut ka bangawa banwan lam hagani ka jamit ka pementa identity in Christ kumno manga bat mapi ngipin itu yaladi bangilong ki jong Chris kumno ngipin itu bangilong ki jong Jesus Christ kan ngilekran menne baro sisngi ngalai keren ni kini perlok ke jonga ngaong menta ka sngi ta ka sngi ka bang ya poi bitang sya adam bat im poi bitang sya adam bat im na do mestap ngasngo bang ya lepet si pet be kini ka benta klem lat na ka bangin pai sya kini ka text habang yu i sya pang kini ki brio ki bau blay ulat haun ningkong ban ngamar tatin le si kadai ka bau blay uyalam cimut yangi bang nya pai sy kani ban habang perkhat ye kata ka identity ke jonga ke jingpen itu ke jonga ka bakam kerpang kalong lani yaladi lani manga mapi ki balangit ki belapriang yu jisu nginumla banyak lat nak ni ka ketin ke jong blay ka bau blay upin itu yangi bang ilong ki ai ngila puli na do menen step bau blay uong tong ini thao yo briu hakadur ke jongi bakum tao blay ula thao yo briu hakadur ke jong uhi hakadur ke jong blay la thao yo shinrang bat ya ka kentei kata ka de ka identity ka baningkong ke jonga ba jong pi nadu basdang ka perthai u blay ula penitu bamanga ban mapi ngilong kita ki jingthao ki jong blay ngimdei ki wipa ngimdei de kum wipa ka identity ke jonga ba jong pi ka bangila ban kam hagani ke janmit ka bamata kalong ka baningkong ka bolong ka banga kwa ban perken mau kalong banga ban mapi ngilong ki jing thao ki jong blai ka science ka batai de kum wei ki theory ki babun ki bangam kwa ban walam hagani ke janmit hare ka tin ke jong blai ka ong bakata ka identity ke jonga ba jong pikam de ni kita ki syri ka baka science ka ong henry ni dei ki jing thao ke jong blai yaroi try ketien ke jong blai ka pen kan mau yang ba de pi ha kan ke janmit bangilong ki jing thao ke jong te henry kumale kran mene men singi baro shi singi habang ipuli ye kani kaktin ke jong blay na ke kitab Genesis wan habang idon ye kata ka identity bangilong ke jong blay hanre la distort ye kata ka identity ke jongi la pen sniu durno ye kata ka identity ke jongi la pen sniu dur la pen jaklia la pen tingit no ye kata ka jing itu ke jonga ba jong pi bangilong ki jong uni blay Gilong kita ke bala tau do blay. Lapen sniudor. Ya kata ka identity. Ke jonga ba jong pi.
lapen jingot, lapen tingit, lapen sniudur. Ya kata ke jinglong ke bakaju ke jonga ba jompi. Bat uniu blay. Ubala thau yang ikan. Bat kata ke bapen jingot. Lani ke badestort, lani ke bapen sniudur no. Ya kata ke identity ke jonga ba jompi ke bahau Jesus Christ. Kau melakaran mana? Kadai kata ke jing bom sngohun. Yaladi. Haga jing bom baik ke jong terah. Ke jing bom sngohun. Ya kerukom ke bau blay ulat hau yang ni haka tu kadur ke bau ulat hau ningkong. Om sngohun. Om snobiang. Snow ke badang duna. Snow ke 44 100%. Kuapat. Balik ke bana kaliang ke jongi. Kum ki periukan. Ladangi puli sepang ke ini. Abangi puli nak ni ke kitab Genesis kalau nang kabalai. Leitu ini kata. Kaim kadon ni kata ke sen ke jing smotu ke bahaka simet baka sokum baka kampat biang. Kampat long pura. Nak kata ke jing tau ke bublei ulat tau. Hakadur ke jongu. Namar ke snow kum baka dang duna kata ke jing start ke baka dan kambandon. Ke snow kum baka duna kata ke jing tip ke baka de bandon. Kumbala pensyoy ka daw ni usoitan. But ong kani kaktin ke jong blay. Kani ke jing pensyoy ke jong ni usoitan. Anda habala rung haka. Kalawan kani ke jing snow bomb hunsyu. Ya kani ke jing tau ke jong blay. Lakwa pat ban kamlong dakumwe. Bala ailat ya kita ki ke jing long juga do. Ke jing brai juga do. Bahkan rung. Bahkan sensyar. Ya ke jing mut juga ni kebriu. Bat anda habala rung gani. Kalau pediang ye kata ke jing hikai ke jong uni. Usoitan ubangi puli na gani kaktin ke jong ublay. Bat anda haba kala pediang. Ye kita ke jing syukur ke jong baro. Kilahap akapop. Kilahap akapop. Bat kadai kani kan. Kapala pins niudur. Ye kata ke jinglong ke bakaju. Ke jonga ba jongpi. Kabhau Jesus Christ kata ka identity kabangi don hau Jesus Christ. Habangi phai se kaktin ke jong ublay. Ni ken mau yo tu ukhun samla. Lani hakawai ke kentin ukhun sarong auria. Mano betip se phang ukhun sarong auria. Ngathai baro na preng jongi ngitip. Ngitip se phang uni ukhun sarong auria. Kabla tho hagani ka gospel ka bakat ke Lukas. Kelenong ka bakat san. Lada pidon ni ka Bible pai hang tu pait hang tu. Layathu ye ke ka belajia. Hagani ka gospel syapang uni ukun sarong auria. Barhabangi puli ngi persyang banwat. Ye ke jinglong jingim jo uni ukun sarong auria. Ngioi ba ulong na kalong ying long sem ka babiang. Udon kupa, udon humben, ngisothu baki long ki babit ki babiang, ki biang na dong syadong kilong pura, complete ngalaman dong. Henry, kadon kata ke jing snow hauni usamla, banong bakani kampat biang yang kani kampat long yang ngampat hun tangkum ni te, ngampat snow hun. Tang ban syudon baru kepa jong ahang ni. Tang ban syudon bakani ka ying kesem. Kaba ngingia sa ngia im. Kawan kata ka jing snow incomplete. Berkata ka jing snow ka bamlong pura kata ka incompleteness ka badon hau ka pelong yo uni ban ong pa. I know ikabenta jong. I know. But anda habulapan ye kata ka benta. Lani ka bahak ka jong u. Yathu kaktin ka jong blay. Ulami na laying. Ulalet sikiway pat kiri. Ulawet sikiway pat ki jaka. Baranda habulalet. Ulaim ka jingim ka bakat kum kata. Ka jingim ka balik si habangi phai si kaktin ka jong blay. Habangi puli ya ka. Ngis ngothu syai bakata ka jingim ka jong u. Kalong ka bomdon jing mentoy. Kabom don jing mentoy.
Kei ka bang kwak ban walam jingmut kalong. Uni ukun sarong auria. Na lor ba uladon ni kata ka identity jong ka long ying ka long sem ka ba byang ka ba bit herai usngo kum ba ka don ka jing duna umi upet banwat ban develop banwat sa ka waipat ka identity ba ula ban pen itu yeladi upersyang banwat diki waipat kilat kelenti kom no ban identify shishu yeladi ban pen i yeladi bang along way Henry kabakut ke jong u kalong bang yu i bakata ka jing persyang ka jong u kalong ga bale noi kalong ga bale noi ja burom du burom ilut kilok pet lut kilok hakata ka jing persyang ka jong nama kawan ka jing snow bo ulong ubom patpura Kering aingu igaktin ke jong play pat Musuhan pai siya. Kaya ka mga kwa pa malam jingmut kalong. Haga jingim ka jonga ba jong piru ni don ni kata ka identity crisis. Ka identity crisis ka ba ngiyale kumno kumalakran iba man baha mane kumalakran pastor mane bangiyale kumno bangin kwa ban project ila di tintengim so thushu bangiday mano. Ban hagata ka jingbo so thu bangiday mano. Nia persyang melekat bala ban project iladi ban pengitu iladi banga ngalong utang ngalong kata don kibele kat bala hakaba kiriat tri sitom hadu kata tang namar baki kwa ban develop ya kata identity ke jongki baki wei ha baki pet ya ki kinong offline utai ulong kumtu katai kalong kumtu Niem hagi sngi ki por ye kabakan ni ka trejur kum lakaran mane. Ka trejur haga jingem jongi kum ki kon samla. Ye kabangi kwa ban establish da ka waypat ka identity na lor ka identity kabangi tip balat how yang nga ba je pi haga dur ko jong try. Ni kwa ban develop da ka waypat. Ni kwa ba kini kinyo i yang i ki waypat. Projection ni lagi da kum waypat. Niem hagi ni ka juk ye ka ba New i ka baka jingshir kai ka long kamtam keren ka social issue ka ba trei ni kini isni ka ba mata ya kani ka jinglong jukini ki waipat ki ba ong iladi baki kam iladi baki dei na ka waipat kata ka jinglong ka joki kata ka LGBT community balai kimi kini ki sang balai kimi kini ki kinhun dei tang ka we bakim sohun Yaka identity kabau play ula publiki. Bat namar bala don manore mano bala pensngothu bakla yaki ban pensngo yaki bakam long kumne kam day kumne yaki kapelong yaki bakin wat da kawaipat. Hadu bakin poi ho put pat ban le aka kabau play sngo bahaken. Ngiem ha kita jisngi ke bamanta. Kabaki kentai ki kwa balong usinrang kwa balong kentai. Ngim suatu syu. Ngi kwa ban establish kata identity ke jongi usinrang u kwa ban pen i bolong kentai no. Ka kentai ke kwa ban pen i bagalong sinrang no. Hatu kata ka de ke jingbu bet ke jong try. Hatu kata ka de ke identity ka bau blay ulat hau yang i na do basdang jong ka pertai. Yeah. Ka de ke jing pen snow Kajong ni ubala pensngo ya ka im kan ban pensngo bakim pat long incomplete bat kidon kam ban le da kawai pat hari haga baki le kom tang ni thu ipi ki pensniu dor ya kata kajing itu kajongi bangi long kajong try hari ngai ngu you play bahaba ngapai pat chikini ki wei pat ki nuksa ki babha nagaktin ge jong play ki don ki samla ka Bible ki bayang scam ha ka identity ke jong ki baki long ke jong try pitip mano pitip piken mau ki samla ki bala sharing nakawai kari syakawai pat kari mano hoy u Daniel
bat ki parlok ki jongki la syaring ki la syatam ki bakin let syakanika way pat kari Babylon basen syar upat syanero ubalong o Nebuchadnezzar ngamut banong ubayele persya iki Kristan kari kabalik si ban yang haga jinget kalong ka bae hadu kata-kata hare haba ngapuli ke jingim ke jongu Daniel bat ki parlok ki jongu ngasyam ye kini kawai bawat haba kidon syakawai pat kari kim syam laphai na kalenti ke jong trai kim syam la lenno ye kataka identity ke jongki kim syam la burino ye kataka identity kabaki don how Jesus Christ ong gani gaktin ke jong play u Daniel ulat mu ulat kot jingmut ba unum pentinggit iladi daki ke ba usim utarwaken kadon kata ke jingtip briu ke jingtip blay ha u Daniel bat ki parlok ke jong u panong dalilay em ngilong ki khun ke jong blay nginom compromise Om tang u Daniel habangi pai sikaktin ke jong blay u Joseph ru ude uwe udon syakawai kari kabomdei kari terai ke jong u hanre hap pedeng kata latenju ya u dekalok ke jong Potifar hanre le yathu kaktin ke jong blay bau niru samla syam la compromise ke identity ke jong compromise si kata ke jinglong ke jong u ka bahau trai balai thu kaktin ke jong blay habala tenju ya u dekan ikalok ke jong Potifar ban pele pop ya u ong kaktin ke jong blay u ong igini giktin kumno tingala ban le ya kani ka babaman bat ban le pop persya yau blay om tang bo Ukraine igini giktin ke kitab Genesis ka balai kundai dari pidon ke Bible hari ong kaktin ke jong blay ulap pet no nak kata jaka bau lami no syakndo balai habang ngaperkat balai u Daniel balai u Joseph kila banle ya kani kila banum syak yalam bakla kumba syak yalam ke im hau ni soitan kabawan ha ke jingim lane kata ke jing sngotu ke jonga habang ngapuli ke ni kaktin ke jong blay kalong kadau ka bapela yau bariu Joseph bakin yang scam hakata kan nongrim ke jongki dai namar baki tip bau ki dai ki jongno baki itu baki long ki jongno kan u Daniel utip bau dai jongno u Joseph usmotu bau wan na bat u dai u jongno bat kadai kata ka pelong yaki baki lak ban yang scam kan ha pedeng kita ke jing pensoi kilak ban bat scam ya kata ka identity ke jongki bat ngam artatin kadau ka pelong yaki bakin sngotu lane baki lak ban yang scam ha kani ka identity ke jongki ban yang scam ha kani ka nongrim bakinum syak yalam bakla ha kani ke jing pensoi jong ka perthei along ko baong kani ka team nagani ke sithi ka baningkong jong Petrus ka baar khandai ka blak pensyong nong rim ye kani ka team kadau ka pelong iki baki lak ban yang scam ha kata ka identity ka jongki ka bahau Jesus Christ kalong namar kini ki sngotu baki dei ki kenja ke blajit ke jong trai a chosen generation a chosen people ki sngotu baki dei kita ki blajit ki jong blay ki bakerpang ki jong blay kim dei shu jongno hare namar bangat tip bangat dei uta u blajit kerpang do blay ngam compromise shu shanisha om tang baki sngotu baki dei kita ki kenja blajit ki jong blay hare ki sngotu baki long ki lengdo baki jaman sim kita ki royal priesthood ong kaktin ke jong blay ki lengdo ki bakin jaman sim
ki badon ye ke jingkit kli ki badon ye kata ke jingkit kli ke bakrau haki bakin yalap ye ki wei bakin yalap ye ki wei kata kadai ka bakini ki briu ki sotho bat namar kata kadau ki rikop ika identity ke joki om tang baki long kita ki kenja ki belajiat lani kita ki lengdok ki baken jaman sim hari ong ka tin ke jong blai ke jat ben riu ka bakut ki sotho baki long kita ki jat ben riu ki bakut ki long ki briu ki bakut ki bau blai ula sius pa yaki ula pen im yaki ula jit yaki ula thit yaki dekat dorba gasnam ke jauh ki long kita ki bakut ke jauh blai namar ula map yaki ula pen im yaki ula sius pa yaki kan bat shu nong ta ong ka tin ke jauh blai bat upai lang badai lau jong hi ketin pareng ngakam so tomat kendiat ka syai ka ong belonging to God ngilong ki jong ublay ngilong ki patlang ki jong ublay badai namar baki tip ya kani baki long kita ki kenjab lajit kerpang da ublay ki long kita ki lengdok ki baken jaman sim ki jong ublay ban namar bagi suatu bagi long ki jat ben riu ki bakut ki bau blay ula pen kut ye ki ula sius pa ye ki ula pen im ye ki ban namar bagi suatu bagi long ki jong blay ki khun ki jong blay ki syakri ki jong blay ngamar tatin kadai kani ken kapalay arab ye ki bagi laban yang scam hakata ka identity ki jong Rega jingkeli ke banga kwak wan bu pat haga nega janmit kalong ngapat mapi ki kun samla joka balang hang ni hapok Bangladesh kumno ngi penitu iladi. How do we identify ourselves? Kumno ngapat mapi ngi penitu iladi syakini ki wepat kumno ngi penitu iladi kumno ngi penitu iladi hatu kata ka identity ka banga ong mapipi ong baka don hanga bar bepi ka bolong kumni kumtai hatu ka pen i ne em ya kata ka jinglong ka bakaju ka ba don hanga happy bat how new play ngi pen i ne em ya kata ka jinglong ka bakaju jongi ba new play ha kata ka identity ka bangi kam bangi mida ngi reflect ne em ngi pen pau ne em bangilong shisha ki jong play kabama kalong haga jinga lenti joga jingem ke jongi ngitip yu jisu ngiong tingiong bangilalong ki kristan henrela dangi pet ngi penitu ye ka pertai la baga jingem jongi man gas ngipat ngim penitu bangi deki kristan ngim peni bangi deki kristan ngim peni shiki wai bangilong ke jong play Henry penyadai yala di penban bar ki bajong kan ke pertai kan bajong kan ke pertai haga jaka bangin bat scam ya kata identity ke jongi ka bangilong ki khun ke jong ublay ngilong kita ki blajit ke jong troy ngilong ki sordar ke jong ublay ngilong kita ki khun chinrang kan thai jong ublay ki jingthau ki bo ublay ula thau itnat haga dur ke jong u ngi pen ban mangilong jong ka pertai ke identity ka bampen di pu yaladi hakan ni ka pertai ka bangi ni kumno manga ban mapishina ngi pen itu yaladi haka jing ka jongi ka baman kasi kini ki para marjan ki pet yang nga bari pi ki yo i bangilong ki bakumno ngi identify yaladi bangilong kumno hakmat jakini ki way ki balik si ki day ki para mensim ki bompat don ha jingat ki bompat don ha jingat ka bama kalong bayo ka jingim ka jonga ba jongpi kalong ka ja ka jingim ka bom ya day bar ka gospel ka jongtra
ong ga tien ga jong blai ang ba ka rukom jong ga jingim ga jong phi ai ka ni dei ba ka gospel ga jong trai ka identity ga jong ba jong phi ga long ba ga jingim ga jong i ka dei ban ya dei te ba ka ni ka gospel ga jong trai ngiran kam ban pen i te shabar ngiran kam ban pen power te bangi im ka jingim ba ya dei ba ka gospel ga jong trai Henry yole si kamlong kumta hai ka jing im ka jonga bar hai ka jing im ka jong pi ke kadai ka jing keli ka bangabu ba pin perkhat ila di shimat pin puson hala di shimat pilong kumno pi pen itu ila di shautrai lani syaki wei pat tin ka jong blai kapan kan mau ri angi hang ni nakani ka thim ka balabu na ni ka kanika kelenong ke dekat belabu kanika tim om tang bangilong kita ki kenja ki belajit lani kita ki lingdo ki bakenja mesim lani kita ki jat benriu ki bakhut lani to patlang ngobadai e jong try Henry onggak tien ga jong ublai bakumbau tau blokot ye pina ke jingdum sya kata ke jing syai ke bapla ka jong oke kata ka di ka purpose ka jong apa jong pi kata ga de jing temu jong ga jing yem jong aba jong pi ki ba ong bangilong ki kristan kata ga de jing temu ga jong blai balada mangaban ma pingi ong banglade ge jing thau ke jong blai ka kamram ka jonga ka jong pi ka long bangin tebe ya ga jing shai ka jong blai sya ka perthei ka ba don apa deng ka jing dum hatu kam dei kum ta ka bible hatu kam ong bangilong kam lu syaka perthei hatu ka bible kam ong bangilong ka jingshai syaka perthei bangin tebe lem ye kata ka jingshai ka baho kris syaki weipa kada ka jingkop yang abadi pi hakan kana arul youth conference kada ka jingkop yang abadi pi ka ki khun samla ko ki long kemi ki long kapa bangin yang scam hakan ka identity ka jongi ka baho Jesus Christ ka ngin yang scam bangilong ki khun ke jong blai ngin yang scam bangilong kita ki jing thau ke jong blai ngin yang scam bangilong kita ki bakhut ki bo blai ulama ula sat ki pop kirengkang ke jong pi ngin yang scam bangilong kita ki belajit ki jong utrai wat habawan sibun ki jing pentami jong gane ka perthai ke wat habawan bun ki jing penkela ki bangin yoi na kawai kapor si kawai kapor nang ni siya kamat kay ka bang akwa ban khot yang nga bari pi kalong ngin yang scam akan ka identity wanong perkhat syu da kumway ka mo perkhat ka im wanong pen sngo syu da kumway pa wanong sya bakini ke jimu perkhat ke ban pen sngo ye pi da kumway ba pi kwa ban long da kumway pa na lor jong ka tien ke jong blai an ong ye pi da ka jing wanong kwa e kata wanong kwa kata yong ibakla lenti yong ipoy haga jing jot kumbaga ktin ga jong blai kalapan i kita ga jing sisa yong yabe ya ke pa jong ga ni ka perthai hadu bangi klet no bangi long ki jong wei lane jong ki ai dan ka wei ka para samla ka batbit ba ban roi ka batbit ba ban roi gospel ka batrim sisa ka badon ye ka sap kabadon ni katalan layo nam layo burom ha ka balang ha ka shnong ka imlang ka salang ka bakasa hari habalanang ya kita kisngi namar kata ka jing la ka jongka kelas dang ban compete so hiki weipat ki stage haki weipat ki platform layo ban benta bakan kio haki rensan ka bakam deshu jong ka gospel hari kalalong sekular ban namar bakadon kata ka pressure nang ni nang tai kalayo i ladi da kumwei pat kalayo i ladi bakala ban long da kumwei pat ki shim benta ha kita ki competition ki babun bar hoot ka poi syakpat Henry naga jaka ka bakaju yalap gospel menta ka yalap pertai naga jaka ka bakaju ruai ki jing ruai gospel ban pen kraw yo blai
mentapat kamarwai syu iki jing rwai gospel balai namar kala kata kajing sngotu kajongka bakalong kajongno kamken mau syu bakalong kajong ublay lapin bakla ya ka identity kajongka sisisin berkelangam siya kapertay kan yung ngiru ngilong kumta kan kapertay ka kering yang abadipi barkabama kalong yung ngiru isya ring siya ta ngisentut siya ta tayo naman takadaw kung baong ibakman mene ila puli gato ka siti ka jong pol sinorum to wat peniserim yala direngkat bakan ni kapertay wat no peniserim Henry to pen kaladur no yala di komno pen kaladur pentemai ke jimut ke jampi watsya bau soitan un trei ke jimut perkat ke jampi watsya baki aka juga pertaikin trei ke jimut perkat jampi ban pen bakla ya pi ban pen sngotu bakla ya pi ya ka nongrim ke jampi ya ka identity ke jampi wat nam sya nama ladangila ban ri sumar ya ladi nginum peni seriem ya ladi bakan ke pertai ladangila ban ri sendong ya ke jimut jong i banginum sya ban yalam bakla ong ketin ka jong blai ngin yo tip kan kumno kalong kata kamon ka jong blai kumno kalong kamon jong blai ngin sngotu ye ka babha ban ngin sngotu ye ka e ka bajana e ka bangidan kamban le ha ka jing im ka jong lam kumta ngin syarong ko ki khun samla ko ki long keme ki long pa ka jing khot yang abadi pi ka long ngilong kita kijong ublay kajing petkan mau ngilong kijong ublay kijing thau ki bakarpang kajong ublay kata kadika identity kajong ngilong ki blajit kerpang do ublay ngilong ki lingdo bakan jaman sim ngilong ka jat benriu ka bakut ngilong ki jong ublay ban ngakwa ban ong nya piri sendong ye kane sumar ye kanika identity kajong pi wanom sya bau syaitan unya lambak laya pi wanum sya bau syaitan un pan bakla lanti ya pi bat scam ye kanika identity bat sya bakani ka identity ke jong pi ka bahau kris ka ba pi pen itu wiladi ba pi long ke jong kris kan sandur ye ka jingim ke jong pi hakil yang barok kan sandur ye ka jingim ke jong pi hakil yang barok kumbaong upol haka siti ka baar ka jo shikinong korin kalanong ka basan ka rekhot ka bakhandai nabakumta tung inile ting no banlong ki bapen sngo baha e oblay langin syongsa laning inile no tung inile ting banri ka nika identity kenang bangin la ban pen sngo baha yo ni oblay lada ublay udang pensa yang i hadu ka jingwan ka jangu lani lada ublay unwan shimno yang abadi pi ngin ri sendong ya ka hadu ka bakut jong ka jing im ka jonga bar ka jing im ka jongi ke kata ka diga kubor ka banga kwa ban penken mau ha ka diga janbit ka pamenta ka diga kubor ka banga kwa ban penken mau yang abadi pi bangin bat scam yang scam bangin peni shisha bangilong ke jong kris ngilong ki kristan ke basisha kumbo ong uni unong roi shemensim haga jing roi ka ban rus pa lai pupra wong ya perthei barok ngala ino kipop ba jing beat ngala brat no ngala IT lut ha ujisu jiunom ngan syakri tang ya u ngala IT lut ha ka kam ka jong u ngan le ka ba uong yang ngan im ubakut klam jing tho bria ukristan ngan long da shisha ukristan ngan long da shisha kabamut jia ka bajia long ka balong nganom compromise ngan risendong ye kan ke jing long kristan ka jonga bangalong unong but jong try bangalong ujing thau ujong try nomor balai kata kadika identity ka jonga ken tung ini dwai hagani ka janbit ka pamata pi ki badon na kani ka jeseng pi pet ye la ka jong ka jing im yo le se pi ong pleng hagani ki sngi ki por ke bla lek no
wan habang ong mangalong Kristan ray kataka identity ke jipen itu ke jonga yala di shekiwe pat kamlong kumbaga tin ke jonga boleh ke keren ngalong kongpong ngamlong jing syai ngamlong jing kerku ngamlong nuksa ray ngaim bat keni ke pertai ngala compromise si kataka jing long ke jonga ika identity ke jonga ka bahaga jing sisha ngadi ban pen i ika jing long ke jong try haga jing im ke jonga yo pidon hagen ke jeseng pidon hagen ke por ngakwa bu pinshim ye ken kalat ban penbet ye kataken ban penbet ye kata ublai ukran ye ken ke kubor nomor kwa ban penbet ya nur ya no ya nur ya no kidon ki area segaje im jonga jong pi ka ba ngela compromise baki e jong ne ke pertai kala banong ke ketin ke tlit bangi kran ke jimun jim berkat kar kompet kar kom yeng ke jongi kar long ring yeng ke jongi nadu clear ke jat yongi la compromise si kata identity ke bangi long ke jok try Yesu ong penbet pentemai yeng scam bat scam hakan ke jan mit ke pemata tong ni duai au blei bo pa jongi bah beneng ni wan ki sla ke jat ke jome hakan ke jan mit banaingu ya me baru mun simbok ho jome ubaya lai lo ya beneng jongi ko pa ye ka bami petken mau yangi bangilong ke jomi try namar lathau yangi hagadur ke jomi kata kadai ka identity ke jomi kadai ka bangi penitho yeladi shiki wai try area blayo ka ke janmit ka bamentapa ngiyo i yeladi try bangila compromise ngila distort ye kata ka identity ke jongi ke bahami ngila pins new dorno ika take jipin itu ke jongi bangi long ke jomi leng bagi kam ke bangi ngile atrai leng bagi jingut ci perkat ke bangi perkat leng bagi kmat ke bangi ngipet leng bagak tin ke bangi kren leng bagi jingbam ke jingdi ke bangi bam leng baga loring yeng ke jongi kopa try yong ngila ham yong ngila pins new dor ika take image ke jomi kabadi bandon ha ke jingem ke jongi kabalong ke jing peni thu ke jongi bangi long ke jomi try me yo i ha ke ke janmi me yo i ke janmi lana don ge bakum kita pen khut pen bet me try na ka bor ke jomen sim khut jomi pen khut me pen bet me restore me try ye ka identity ke jongi ka baki don ha me try bahabaki mi ne ke jeseng kindap da ke jingmen bat kindon ka ta ka jing snow shlur banong ngalong ujong me ngalong ujing thao ujong me shim yi kijing im kijong yi ai boring i try pen ko boring i ha kijing yak nanti pilgrim banginom hap nginom sentut nginom shim yi ki waipat kijing snow jo ka perthai hari try ngin reason dong yi ke jinget kijong yi ka bahame ngin reason dong yi ta ka jinglong kristan kijong yi ka bahame bat atry nginom compromise ya ka identity kijong yi kabahami ingit atra ba memes ko ke jing tuai ke jang ada kerten ke jong jisu pan da ke jing amen ublen kerhu manta ke borom ke jang amen nilayos ngau ya kaktin ke jong blay kabakren hangi syapang kata ka identity how jisu Tengai ku blai ye nong kren Ibalak kren ya kaktin ke jong blai Kalong sisa ke jing kerku Haka benta ke jing im ke jong ni Teh kena ke por kalak poi ke por haka bangin yo ban Kenkut no ya kena ke jing syakri ke jong ni pra Tengi sengobha ban khot yai Terteri Jaga jing ya sang samla Kada don ini kenu ke jing penbenar